kadai ka policy tray kam ka bathmai jong ka sarkar MDA balai lam da seng NPP baga tagalong baye kinu ki scheme le ni ki project baga sarkar ka aish ki Shnong le ni ki Hima kandai ka sarkar lingba ki tray kam joka ki ban le ban inaugurate ban play ban penya iki program baro yano ban khot yano ban num khot ki Shnong ba ki Hima ki long tang ki nong penlum pai bak kani ka jingle joka sarkar kala pen herdor ye ki bor Shnong ba ki bor Hima namar ka jingko buram palat jongka kani ka jingle ka yisrim kum ubri uberuspa ubale ban ICR hakalongi ka beduk bat onda kila dep kila shed bat kila peni kim don bor bania pamhi bania samhi nri kau beruspa bani ban sam yaki markan utkot kidi ban yo kata kadai ke policy trekam ka thamai jong kani ka sarkar MD khubli shia